công nghệ là số phần bao cho cái số ngũ yêu lên nông nông thao để si play y yang nghi cũng mình làm bạc mặt như là chạy đi khi là đáp đây chỉ trong tụi beli lo penkia yang á lo penkia y phần lo hormat kita pang sistem bat kham tam ro hak apa cũng cái ski như phần bao ro ya cái số đủ nong ya cái chừng đủ nói cho người yêu chaman cái tay lòng bạc superstar của bạc thì cũng một pitip ý kini baru kiwanjia dari nomor bagi government ni ke invite ya ke sur juga beri new trap bagi penolongi ke bakum di dharma dan di agitation nado ubnai agas kelai trek ya ke bala syashim jubor ya ke jigem jong uliat ba cheres terfin thank you hado menta nado ubnai agas September Oktober ngayat arti gimana ngayat di kum ke kenhon ni ngi yang halor kawe kenong rem justice for late Cheresterfield thank you kasur jong beri new trap kayam itang ta kamdon kiwe pat kimat ki panikran po jong ka dengan syukuran pentep bro ba ka team lan ka phang pedang ya ka bangi ngi khun galong ba nginom sangye ngi le tinado bnai agos milaya ye gitu education ki ba play bar hado menta ngi ya namar ba ngi kwai ka justice ban ngai syukur ban penkenal hang ni ya barok kinong tray sarkar ya barok ki he kerdan hado ki MLA ni minister ki MCS ki MPS IAS ngai IPS tetep bakasur jong beri hinjau trap kapelong ye gini gini ki om tang nam tak ying jong ba cheres lada day na ka ying la ni khosi u jong pi wanja ki ba kumni ki jingja syada khat jubor ki ba ying jong pi ko MCS MPS ni IAS totep bakasur jong beri new trap kanom la ban chong pi ti kan mi syakmat kan mi syafrang ban yakun bandawa namar ba pidai ka juk ka jai benriu ka juk ka senam ban ngingim kwa ban I ka jing thambot ka jingja khalai trek hi ka jai benriu la ne ka pertai ka saki balasha thambot lal thambot la lishim ya ka jing im jong ubah pang bastom ubadan hapdeng kamet ka pang bastom la thambor yu bat la penyap hakmat jong ki khon bat ka fang kini di jingja ki ba kom ka kenhon ni nginam la ban pedang bat ni pipa ka susi do matam de ko wingi sko ban ong ha ka jing sisa kini ki colleagues ma ki badan hapo kini ka satka MD ngil ong yiki basu ba ba pin keren la hereng ngilai I ba kisu ko ngo tengah kle keranga katong mo tinggi kom ka kenhon masuk menong ba ladengi penken mau hakipor ba yakini kinong mi kman yakini la lajit nang ba pat bang nginam la ban lan ki babul ki kur ki jat joki ki la pen ku buram bayo to ukur joki ujat celana ujat tensong le ujat do leng ne ujat indo dan ni ujat sulai bat kumta ter la pen ku buram la kur jat masuk menong ka ladai ka por ba ka kur ka jat entah kahapan simu jing ki mantam dei syu tang ban penkup buram pihapan sim do ka jing ki bangi de ban penjak buram no ya kita kira representative ki ya ka bangi la pha po assembly penjak buram da kanu kom namar kini ki ka ngingim sumla dawa ya ka bang la long ngaladap kran do men kom ngim sumla ong bako parlok jong ba jong konrak ko ba romboi nani ko ba tensong nani ko ba hamlan doling bat bor khoj badan po ka government ngim sum loong yo konrat bo wan rak no yo lum no kret ni po nong ba slong jong ni ngim sum loong wan rak no ka wa sim sang haringi ong suba pensitom ya kini ki purit laingot nadu DGP USP jong is Chanter Hills wat SP traffic slong ni ong pensitom gini mangila da bi balada kini kidang don hapo ka service kan sadan ka manipulation kan sadan ka tampering hanen tai dia kata kajing ka inquiry ka nomong khoi ka inquiry kan nomong khoi kata long ka bangilai kan rai kajing do ka jongi ngamtep ayu ka sarkar ngamtep ayu kini ki breu jongi hapan ka noi ngi breu jongi ngamtep ayu kilai lobby bat ude usia dinar lia jongi ngi penpau sya kajing susi ka bajur habade bagane bentang dai hang ni basa ni sasuto baha numerical hakak chen khasi uhe u
24 ya udah di 6 ngi kaun shipau arpau poi how ulai pau lai pun real upoi sa arpau upoi so arsa wede Malaysia kalau ke susi hakaji sisa dewan poi so 24 25 uso poi 36 kare hapo ka jai benrew jongi hapo legislative assembly uhe number 24 36 kini kalau ngejinjak buram ha ia kita kino mikmat jongi dengan leng jongi sesisian pak kembang ngingi wang ngingim kwa ban chui plut pot plut sgi hang ni kare ka pot ka bakta ya wi puwe henry nam ta ka dau ba jujek be play i kilong kemi menden kilawan namar balik sofia kim kwa ba ka bakumuni ki jisat tumbor ni sat khat jubor kan jasa hi benda ju basmet kan jasa benda pen usla kan jasa po opersulong melin kan jasa hi benda jongga warjanja amlare mar kumda tatya ting ngi kreng shai ba ki bakumuni ki jingja ki no marja sho te so ha ai ya ke demands ke bang ngi pa rega ba susi kalong ba teng la dang ngi pan lalong ke mo ong ka tien ma ni panduk pu ai do mau pandok khai do seng kadi sarkar kale kun dai sai ni pen pa sha ke jik susi nomor bale hakatu ke por bang idang iya ngi dawai ke ka nang ta ka justice ba let Chesterfield ngi yo man ki city ngut kinoi lam jongi nak liang jongga deputy commissioner bat ngangit scam baki babon ki ba community ki senang wamja ngi henra ngi nomre ngi nom sange ngi ni le kata de ka phang pedeng ya ka bakum ko sujud new trap don de ki next step of education nak liang jongi ngi sanang kendo hakiki ki next badam de kumanga ong hi ngi kwa ngi chi sang ngi le ban persang bat ignore ya ka education namar bakakta mo khamtam dari laylong school kelong ki kena ngim kwa bakan the stop ka puli puthi jongki kra ba government ke invite ngim ban si de nak le jongi ngin sa pentep ngin sa penbra ye ki kita ki kind of education ye ka bangin sa bo nang ni sikmat ngi long form untuk mentang ka jing tu li pok ka cek bener neutral pok ka sur jong bener neutral ka don bat ngin senang pen isu ya kita ki mata do baka surka ka bamat la kan i no ki kmat ki jongki ki bopek lada ki skor besit kelut porok sekata kan yo man yo sngo no ya ki ki jing pensawa ki jongi nak asur jong bener ke ki baro mo nginum la ban len ba ka de pok ka surkar jong konrat ni HMDI bai ba cheres isdang ban ya no bar ki masalah ne ban beteng no ya ka letia di ko ong hi ada ublay dong lapan ma beli mengiki brim no tengah hingga soba mano bala le ikilat kilan bat balawan bat em kecing em matmai ngide balong welcome ya ki hakanu lu masalah mudi tang hai masalah juga brim neutral hari skiwi pat state ngilai i pada kibreu lani ki underground ki militant skiwan ban surrender ne le ki bedang ki em kecing matmai tengi haji sisa ngingim don age pangta habo breu balawan hi ban chain na to a new life mo ini ban welcome dekat jingjia kabla jai bache nginam la ban len ba hakti por kini ki intelligence la kalong jong state and central ki juan bar ki ju khor ro yu ha kami ke jing kran lan de hagini ni ki office bani kran na kamta ki kam le si ki banginam la ban tep ijulong welcome president na kamta kata ijumi na yeng ijulai bani kran namar ba long breu ko bakwa baka jiksok kendan hapo kan masalah tere ka jing kendo ngating teng ha ka jing pe ka jungi iba kadika kini perkhoi di political propaganda jong sorka imat ba gini ka jing bom kin jin ne lai bakan dan ka samati khamtam ha kini por menta lai tri constituency ke sadan election mai imat bakal dan ka erik renda ka basosi kalong ba pidakan mau yo tu wiki uba ka jaj benreu lani ka ba ka police station kelas hang gidur jongu hakeleng jaka labo itiki section bela post persya ya kejikran jongu kecak benreu jongi henry syai ujak ki kena ba pri na pom pernai ki baterai bela kit mau ki baterai lingkam lingka ki baterai kat ki kam ki bayo marmar la kemiki hana ba ki deki break badan bentah ni ka kam bo bom tigini hi ni nom la ban pedian namar ba ngi hapan ong ta ka intelligence wing hi jong state ni kafel boleh kam fail ka jinglet ban ong ban ri ki ba chin lo ba penyap kit ki khon ba ong ba ki state
menurut pedang ini dah kim ni ki Australia apa kini ki kun dah pion ni ki Australia demen tay kini nak pernah ro kit rai ki sport precision so bodi nong bubam hato dah kan ko proof pi lap bagi nong bubam haba ka snong thau ki bahayeng sam kita bila ki khori kiti dengan ngapen pau ke susi ngi ima ya ta ni ke yang ni sarkar ta ngai ima wing skop ban ong ba kum ki khon sam lai bat kum ki breu ki ba e ya rin jam re ni nam ri ni nam salia next camp ba la da pin sim ke jing mu jong ngaro phila ban sim tang jing e mari ka man sim jeri ka man sim khon ni le na kam ta ka hok ka jing shan tak dau ba ju de breu pin nam la ban sim da le le tingi ko ban ong i khon sama bor long ki bachelor ban nam tin namar ke ke bila ngitip tang mangi bat ki nom bu nong thang ko mo ong ki ba ye sam jing ti khna ki baju tip yu konra baju tip peyeng hak pot babiang den rei ki mi ini ki jing ja ti kini bro ha ko mo ong ba kien ba phila ban thambor ni ka do rei ka man sim hi phinam la la dangi kan mau yu ba cheres ko mo riu breu u ba ka sarkar hi ka ba yang buram yu ban im jing ma thamai bat u riu breu ru ba kloi ban trilang bat ki intelligence la ka long central nang posted ti haba yu breu u badan ka jing trilang Pisem pit khat eka jubor pisem pit khat jubor eka jing em jong u tengah suka on ong tang we habang i kat khubor ni sim da hadir batka HLC high level committee kala pan bana nam ti harijan dan ni hante po them yong molong ban pan kerja i ti breu nong here ma ki persya na su ban ong i ka sarkar ko mo pila shlur ban sem eka jing em jong ba cheres u breu ba ju trilang bat phi u breu balawan ban em jing ma thamai apply lang se nagamda kini ki breu jong harijan kini lele ki di breu le persya jampi ba cheu kami le persya pisem ki jing jong di kini ki breu jong nika them khar motor ndo ki di breu le persya ya ka sarkar ki le persya ya ka kabinet ke jong pi le ye ki apply lang kumala apply ba cheres kini kalau nggak jigat pat naga sur jongi kum keberin jutra hak jo ko por ngi suban ong habde bat kani ka jinglong le ne kani ka jingkran ka jong ni wiki de ka chat bereu jong ho ngi lai i to ba labo itki kendon an balada yok ban kemi u te menta ko meng su thong don saba te pide ban tep hak to ko por ba wei du khot jong channel c u bala escape ne ni shlong pidang yo te ban kem na po na city ki napo mainland India. Ti balai kat EU la da pidon kita ka G3 lang bat ki we pat ki state police. Ban kem na or what no biki de. Ubal kren bang idi kitim kam kon. Ya ka jek mendeu jungi. Ubal kren job la kren thai. Bat kham tam ro ubang rai ti communal. Ti di balai EU ya tri lang bat ki leng ba ki intelligence jong pi. La da pi penti kena bagi di bat tebet. Dia nadok mana bila de ban kem de uni wiki de. Tela ada film kem kemudian kepen pau ba kani ka sarkar hi kani ka sarkar merat ka sarkar thlan ka sarkar merat ka bamot ba yo nong peniap merat pisem jeng ki kle wot da ka balik kem ya kitu nong wa ki ba peniap ke dengi ngoro ka sarkar thlan namar ba pisu tenan ban ek thong ban be tang po paramengi prakasi ya gi we jaban re film shula be film shula thong ya we chen si balik Sabar ni state pelik kem, piok ban kem, balai yang lebih kiri dia, kedai hi kalong kakubon lah yang jangan sotong.